Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Te bunangi ki parlok ki par samla bat kumjuru ki balahe ki balasan ni ut ba ngim don kam don jam te nakaliang ka jonga ngakan tu ya pi ba ngidei ban ya penlek poru ha ka kamri jingri ha to ka we ka video ngala pelat ya ka jing rap mo ya ka rukum rap bat ngala kerpat ngala kan turu ya ki para samla ya ki balahe la sanru ki bom don kam don jam te bakin day ban ya pai khmat siki kamrep te mtapat nga pelaj hakan ya kan video haka be day bat ka kamri jingri pat namar ka kamri jingri ka day ka we ka lat ka ba ai ka mayangi ka ba ajak po yangi ladangi nang banri ken te kumba layak ka por ladang ngiri jingri mentang la don kam hi ban ai dawai kumba la ya di dawai ki breu ken te kimrat ru mentang la don kam ya ki dawai rasin kenang ba kin manha kenang ba kin nom yap te namar kum ki jingthung ru menta bun ki breu ki ai dawai ki jingthung lada kim ai dawai su bun ki jingthung kim da manha su bat ka weru ka jing penmi kalong ka ba duna lada ngim ai dawai te haga bede bat kimrat ru menta lada ngi kwa bandi gen lada ngi kwa bandi ban yo pisah te ka bahaya ngi bangin ai ki dawai ken kenang ba kin manha kenang ba kin nom yap habaki pang stom nemar kumbalong menta bun ha khamtam kisiar kisnyang ru kisiar ngan ya thu phi perlok bun ha kisiar kiyo jing pangklam te kisin ba layu jing pangklam te dai dawai umentoi sire bun ki yabe te nakaliang ka jonga ngakan tu ya phi ki perlok ki para samla ki ba trei hakine ke kam hakine ka kam risiar te ngidei ban ai de ki inject ngidei ban ai de ki inject hakatu ka por ba kimpat yu pang ken onda layu pang te mentoi sure namar ba ka bor jongki kalah telot te ba ai inject kala nak pentelot susu ya kamet mentoi sure namar kumbalong menta ngampat yuk jing tib ba kila don ki dawai ki ba penjam ya ka jing pangklam sin ba kila yuk pang ken tang ka jing injek te nga layu sngo bat kumjuru ngala experience ngala persyang ngala jong ken ngala persyang ban ai ki la jong la da injek te haswa ba kimpat yuk pang ka yarap sya namar kumba ka health education lane ka kuat ba hikai pang ka kuat ka ki te kala ong ba ka prevention is better than cure lane ka jing yada kalong ka bakhambha banya ka jing suma te nakata ka daw kan banya da namar ka jing ainja kalong ka jing yada te kalong ka bakhambha banya ka ban suma sisin balayu pang te perlok nga kentu ya phi ba kumanga ong mentan ba idei banya phaikhmat ru cheki kam rijiri kum kam risiar namar ki kam risiar lada ngila ban riem lada ngila ban penim pen manhai kisiar te kalong kalat kamayangi namar kumbalong menta ba ki siar ki lador ha manga te parlok hakin syang lakwa ban rida kisiar broiler kumto kisiar broiler tangba dei ba ngampat lapor ha mentaru ngasu papet ha ini ya kisiar jongate nakata kadaw ken ngasuri da kini kisiar lokal namar kisiar lokal kisug ha ban ajing bam su abi de ru hadam tang ya kisiar kun te hap ai da u khau khar khau bam breu kumto ken da ai ru hadam ru long hapen teliat swa ken da ai ru hadam hapen luet swa ndrei kiteli te kimpat la ngui te ken kisiar kun te nakata kadaw pet kane sensiar jonga kisni de parlok
menta ap ngan pet kaneru kila pet no satoru parlok namar ba kila de bam jing bam de pet kanela ibang ha pet kini lalong te tadi ya kini nga mudi no parlok pet june siar kepau ne pet ne siar kepa pet mentangan pelino ya kini banga stab da kakri obat kakho kan pelit cuai kan kakri arne nga set arteli perlo baik itu dang kamrit kini te satang kumba arbanai trai kini ru la long tadi kini barang kamrit kan ini siar kun ini siar kun kata kini anyau kadon teli abangan nyau ni lah pet lah nyau sih deh lah pet itu dan please kau kakho oh kakri daerah kakho kan please akan kau kakri pet dan kadon teli dan lai teli te kumto play parlok bang la dap plit ya kakho bat ya kito kikri bang telup ya kisiar te play parlok kim dabun re kisiar kun namar ba ki yo jingpang penhiar kumto te don kipor ba ki yo jingpang bayong kliru jingpang jerho jingpang shit tena kalian kajonga kat bang ngalayale kan ban sumar ban ai dawai ya kisiar tang ba kena kajing jur jong ka jingpang pat kim da im bun rete ki im tang kumto kendiat te na kata kadau ka don kajing du nong kan namar ba hapor ba pen pedem peleng te la pen pedem sibun ki peleng tang ba hapor ba la pu kun kumto em te kilapu kambun hi kan tang ba dala don kumto sisingar sni lane tayo yo jingpang no kan ki yap no te na kata kadau kan kisa ne satang kumto kendiat ru te parlok na kalian kajonga nga kentu ya phi ba lada ki sitom ki siaram lada phi siar haying kan sebhaban le saki veterinary lane lada phim yo le saki veterinary ru ai da ki dawai jong ki brew ru ki dawai brew kan tang ba lada ai ki dawai brew hap ai kham kendiat namar ki siar ki kham tlot bor te banyak ki brew tena kata kadau hap ai kham kendiat kle lang badu khau badu jingbam te sa ai kan khnang ba kin yarap lada ki stom te parlo ka video jongam takasni kalong tangkat ne bar saya like bar share ya kan ka video bar saya subscribe ju lada pidang tmai ha kan ka channel ka jonga khnang ba punya iya ki wepat ki video ki ba aji mentoy ya ka ba ngangan satellite ha kan ka channel ka jonga te kublai sibun kublai shajar ngu ngin saya kenduk biang haki wepat ki video